Kajingnya keren ba kajingnya tai halo ke reservation policy lane ka bha thungkam thungjam bat ka roster system lane ka atiar ban pintikna ya kajing pentrekam tikna ya ka reservation policy kadang ya chakman dang hnen ka singi ka sarkar ka ladep ban pelong ya kajing lang jong baro ki seng san perthei ha ka jella ban ya shai shaki halo kajing pentrekam ya ka roster system ha ka jella ki babon na kini ki seng ki lapan paw ya kajing songhun halo kajing penshai ladno ka voice of people's party bat ka khon nyau trap national awakening movement ki bala mi no siteng na kani ka jingalang da ka baong bakim sngo ya hap ya ka jing ya kren namar ka nongrem jongki kalong ban khmi bnya bat pet perman biang ya ka reservation policy what happening kini ka jing ya kan ad bat ka jing ya tai ka sarkar ka larai ban thau da committee ban pule bat ban khmi bnya ya ka roster system da ka ba kan thop lang ya ki dikhot jong ki seng san perthei baro ha ka jela shwa ban a ya ka rai ko ba khaddo halo ka ne kaman Nilayo sngo sibon halo ke jingkren bat ke jing pensyai jongki nong yalam ke jela bat menta tungin sia ngap ke kesur jongki khon samna ke jongi long hakawat kamwat jamru ngalor bakal adon ke reservation polisi saba menta kadon ke ni ke roster system te long ka jingdu nong ka bakrau yang i kamtam yang i ki kasih namar ba kaduna palat ha kata ka jing ya share ni kata ka jing ya pia ma long kalong ka ba yang i tinggal sudut kermen lupa ba teng kajing tap kau jungi kalong step A namar ba kaduna pat kapus kumbai menta ka government kelas dang ban thongkam namar ka kam menta kalat shibun ha kelas dang ban thongkam del ada kelas dang ban thongkam lingba ka tu reservation policy mangi kumki samla khasi nyo ka jingdu nong namar ni ka ratio kampat biang la takadaw ngatay iladon kam shawi ya ka reservation policy ban penbet no mangi la niki manu-manur ki bakwa ya ka government job inyo lang equal opportunities kan bang inyo ban yo kamma namari baki buana ki employment problem semta teling baka reservation policy ngi community kum ki kasi ki ba ni kwa kam sarkar ni la ban yo lang ngasngeu benyau hado kata-kata ba kumangi ki bala ki 6 semester ki bangi la jan dep ya kene ka BA ngi persyang banwat ya keno ka kam iyo yakin ki notification ki bawan apa ki mobile jongi kuntu baka ka kam ke jam kuntu ngi khasi bat ki jangtia ngi haban ya kuntang naga benta ka lai post sau post de kata ke ka jingle siliang mo katkum ka government menta kani ka reservation policy bat ya kani ka jingkum kam ka pamenta ka balami ki kimdei ban long liat siang kimdei ban petai long ya lag jong ki brio la dia kimdei ban ai ban talam yangi ki khasi ngi ki khon jantia mar ba ngi baro ni long wat ladang ya pher ka tien ka thli lani ladang ya pher ka komriam ka kompet ka terai lani erigai tang ba kanam ka burom ka deibai kum kanam umeghalaya kene ka jimbu sapu persen nak bentak garo bat 10% nak bentak khasi kala dei ban kala tambah mangi ki khasi mentang ladon ki khasi bat ki jantia tengah kwa ban ong ba ta dei ban kala no tada ki kwa ban bu 10% ya baro ki ST lane baro hame kala ya jengiru kata kala ban biang lane ngakwa ban ong ya ka sarkar ba tada ka kala kam dei ban perkelumar yano kadai banda pejbeniak bah ngakum ka samla pulih halor kene ka bah thungkam thungjam mas ngudai ban penbek no namar bakal long kabarim palat lau deshe garu ne khasi ide balong kaju namar khasi ru udai USD garu ru udai USD ujajar udai USD nakaliang jonga nakentu ya ka sarkar kada kasim ya kanu karairu detu sim kata karkom kebabiang bahkan namok siliang lasya garu ne khasi kumbang i menta kadon ke jinglo sidiang kenya karkom thungkam thunjam ba takum ka population ki bunni ki khasi bat ki jantia dele dapet pat karkom thungkam ba ni yok markum kaju tat ba ka jingbun pat pat syagaru kadang duna tigalong ba kakta yang ki khasi dalangi pet le menta kum ki kot kubor ki news ba ki don ki post bala je fer ada dantang ka we ka post ki la le pet syagaru tingi ki khasi ni ladu te kata kakta bhai ki samla pule kintan le ba ni ne shikmat dengan apa sih haban wat kamat jamis te kum ji suthu ka jongalong ba kalak tak palat ini khasi jing syakil ade ban penbun singi ki babun pat
kat ba kum bai pa minta pat long ba rukam thungkam thungjam ka andok siliang bechagi garo na terpat ya ki sarkar ki badai khmi ya kepulih putih ya rukam thungkam thungjam bakin pen kelana kendian bangi ru nyok lang la kujuk hok pengenyelong equal baro te ngi ba population jong ki ngi ki kasi rakabon ye kajing sngo jong ate ong da pendek ru ka yang ni pendek nong ya pendek kambana namar kalau talajur siliang kan mo kajing sngo jong Kumakasot na kuha ang pani ya kaneka roster system ngim smoke dan kata kaji menjut namar ba kumaki reservation policy kabakla ajmiya nashwa kalong equal 40% khasi 40% kabiya igaru penban kada penya ya kaneka roster system bun nagi kam long kan kambun no yaki garo penban yaki khasi takadaw ang smoke dan kaji menjut kaliya kaneka roster